Diperlop kini ka jing ai update nang benda ka COVID-19 apo Meghalaya State jungi ke bahaduk benda ka singi ke lai 3 Jun kilong kendai haja lai spa sau pusau nang ta de ki baladap tested negative haduk benda ka singi kilong pras hajar kendai spa kendai fulai nang ta de ki ba positive cases ki badan mentah ke state jungi total baro kilong lai puai iwei la khat khat lai ke la jam nang ta khat nyo kidang long active case tiki bangidang up pade ki test ki bangilang pha menta kilong hadu lai spa arpo tuli kecingwan poi kitu ki kon samla jungi nak leng jogari India hadu menta janmet kapoi khat ar hajar saus pa ngut nang ta kabaar ka bangkwa ban pentip ba nakaliang ke transport department kala issue yu ko order hakawidei bat katu kejing peniat jungi ka kali ka balong 100% odd number but even number kabadei ka public bat ki private katu kanitli ki kategori hangne ke bangakwa ban pentip ki ba like no na kani kajing penbai kata kadei ya ki kali jong ka sarkar kabadei na ka state government bat kumju ru jong ka central government kini ki like no kabaar ki private vehicle ki ba pendut kam de ki officials nam ta ki official purposes kaniru kalaino nang ta kabalai ki vehicles ki ba ra ya ki marbam ki mardi ki essential commodities kiniru ki laino nang ta shu ki essential services vehicles ki ba kentup kumya ki medical teams ka ba kentup ya ka fire and emergency duty ka ba kentup ya ka MECL kabakentup ya ka Piludi, PHE, Food and Civil Supply, Shillong Municipal Board, Postal Services, Telecom Communication and IT, nata Press, Print and Electric Media, batru ki officials jong ka bank. Ka sarkar menta ka janmet menta ka sngi kala shim ru ya karai. Bahdin bangilarai bangin sya ya kitu ki highly skilled laborers ki basa na bar jong ka jela Meghalaya ki pendon kam kini ki private business houses na kapor sya kapor hadin ba ka jingwan phai jong ini ki kun samla jong in nakeleng sodong jong gar India let's say ki ba don lepa ya kan ka qualification haki ka order ka bangi penmi menta ka sngi na ka liang jong ka labor department ka longba ngi kerpat ya ki business houses ki employers, ki contractors, number one, ba kin khot lani kin advertise, nungkong ya ki kon samla la jong, ki badon hapok ke jela Meghalaya jungi, nakamta kini ki kam technical job ki baper, hapok jong ka jela ke jungi. Kitu ki business houses, let's say ki ba ong ba M4 don te yamtang le singin wan ra na bar te kin sngau ba ban pentip sya ka Directorate of Employment Craftsmen and Training ba le se ki don kampat na mata hadin habut le se hadin chisnem hadin arsnem lani hadin katukan ni benai kai ka bangi ong bakin pentip sya kan ka Directorate jongi ba let's say ki don ki kena samla ki belum interested ban yo ya ka training ga bukum kata ka labor department ka ready ban ai training ya ki bakum kita kat kum ka jing angnut let's say jong kitu ki business houses hala ijong ibentang bat ka labor department kan ai ka training bat ka training kan long be ba kim don kam ban siu wat sinaya na kalian jog sarkar hadin ba ka circular na ka Ministry of Health na ka Ministry of Home Affairs la penmi ba kila sya ya ka export ka import hapo kari India bro kawai kum ta ka state government menta ka janmit ka shim ya karai ba ya ka import export like no ya ka border hat ansya ban sedang ban play nadu ka praterik jong uneu ubenai ubah nriu yakine ki shopping complexes nginsya ban pleno
nadu ka pratrik ubna jun ar hajar ar pau bat yakani ka komplekses ngisya ban plesan pau persen tan ba like no ngimdei maskutu bakala like no ya ka beauty parlors salon and barber shops ngau bah wat violate lada fi violate nang ni sekmat pinsya pensitom kat kumkaan bat kani kamdei ka kam banile tamasa kani kade ka kamyap ka kamim bat kidei ban sutu uwei pakawei ba khamtam ndei shu tan ka kamram jogo sarkar henrei hadu ki borsnong ki borthau bat hadu hayi ngasem ru borok-borok ngiyati ngiyasmi ya ka jingwan yogi kun samla jongi yo kumnu ki wanra yunu kenyang jingpang teka ka warning gabangan ai minta ka janmit kalong nakaleng ka sarkar sngau bah burom sai chisin pa lem kumta ngim banse ban buk yaki kat kumgaan pingi de ban tip bagi jelam migala jongi kade ka transit state tekine ki ba kia bat ante humran kimdei ki ban wan haslong kimdei ki ban le jajantia kidei ki ba transit ki ba bun le chesilsha but yakane due protocol has been completed nadu na entry point lale ai kata phi ka wei ka mga kerpat ki seng balang ngasutnat ye jinglong concern lang jong baro tenrei hagajuk pors ngo bah wadi ai klumar ya ka misinformation namar bakiru gila tip ki police jongi ki don hantu ki police jongi na po obsting lale tela kli nadu ki driver kini kita brokhoi kalong bet bakine ndai bakin wan sa ne kinlek lengba na po East Castles na ribhoi na East Castles kile jantia cha East jantia den kinlek chapo silsha